Video jong kajing Iashoh Saphriang ki Khynnah Skul ondi pudur hajan kon batur ke Tamil Nadu kelas Saphriang haki social media namar kajing bun kum kini kajing ja ke bagi Khynnah Skul ke Tamil Nadu kila sharing video halor ki kambean Director General of Police DGP Sailendra Babu ula penmi da ka video ban kintu Khynnah Skul bikim dai ban le kum kini kijat kam haka video la yo iya arnut ki Khynnah Skul bala show hakan hun jong ki wei pat ki Khynnah Skul bala yo ring da wei unong ya lenti na karyam jong ki la ithu bagi dei ki Khynnah Skul sarkar bat ki bayat lenti kelab kindit kat bagi dang pet iya kani ka jing Iashoh hamadan madia kum kini kilami apreng ki Khynnah Skul ki biyeng ki jing khang jong ki bas pendik ikinang hikai la ni Iashoh ki bala jelai ha Tamil Nadu kalami ke jing Iashoh apreng ki Samla College ha ka jaka yang bos ka new washerman pet ka Chennai ha ka arfunya utrik uyayong kini ki Samla puli kila sharing video kat bagi dang Iashoh iwe pat biki pulit ki bayat pahra kila let bantu klar bat senengi ki bat hadian la sya ki ban let no haringkat ke jing maham